And I could play it then if he said sin, I could thank Jesus Christ. Well, try. Well, not for him. Ujong but ujong free. I got a video and I could buy Khrist I can Exodus. Don't you born ki the cut Bible? Kiba iba ki tell you Khrist I can Exodus. Henry I can make a made and grand tangkomba sound and santa di kimat. But ngin kan mau berobor bagi neki tahu ya Khrist. But abang ikran kubor nak Exodus. Kan mau Moses day hero. Ki kon Israel kim day ki hero hak Exodus. Ubalang hero jam ka kitab Exodus uday Khrist. Man bang ikan kubor. Ha kita ki practical application. Ki bangila ban shem nang tu ban pendam kam sekepala. Saya kira bangit. Habang expound ni ke scripture. Hendak nginam kelat pat. Khrist ulang upang pedang trong kitab Exodus. Dikum gajing sedang haga ni kejan mit. Ngin ngakwa ban chupen kan mau yupi. Ba kajing yap jong Khrist kata ka sacrificial death o Khrist. Haga jutang ka bataman. Kaja haga Passover. Haga por jong ka Passover. Kata ka niam kajing lang. But kani kalau kum ka kubor kabang ila ban ngau tu kloi kloi kabalong kamu shabi ban pen song tu yang ni ba ka ka baja ha ka kitab Exodus ka pen kre ya ka jingwan jang u Jesus Christ kom bong biang ne ki don chibun ki man ki dekat Bible na ka Exodus ki ba tau Jesus Christ Henry ngala sot tang katukat ni pan Ashapi, pan EAP, bagini kit help show Khrist. Khrist ulang hero na kapang padek jong ka Exodus. Kap mat ka baning ko, ngine Khrist kumuta upas over la. Ukon lang brat ka jinglay. Ano ngilap lang ukon lang brat ka niyam ka jinglay. Upolo upenangkam dia ka deket dia na ka baning kong koren. Hagbel ka ka mat ka baning kong nakal nong kaba sat kadekat kaba nyau uang kum ni. Nama ru ya ukur lang berat kajing lai. Jongi. Khrist ken la kenyano na kabenta jongi. Khrist the Passover lai. Ukur lang berat ublay. Lani uta ukur lang berat kajing lai. Para bangi be iya jonga. Nakani kamat kabani kong hiapan kan mau. Baka ke baro kata ka bangi di iya ka kitab Exodus nang tu siya kamat kabakran niya kata ka jingle kemen ka celebration jom kata ka Passover feast katau siya ka saving work ka kam jom ka jing suspa no jom u Jesus Christ haka Exodus lang ka bakat piket maun iya bakumno ublay uang yaki kon Israel haga to ka por hari Egypt wong kumne kot kabalay nagalap nong kabakara to krenau pa ba Israel baro daong hakaba shipos ngi uni ubna to shim haladi lau briu yu kun lang brat kad kum ka yu pa jongki uwei ukun lang brat akmat ka yin ken khaban nyo kin shimru na kasna ba kin kala na ki baro arliang ka shokat akli jingkang jong kita ki yin hakaba kin sa yabam yu kay kabanja penyap umrah, kita syemir kita senam, kita nyata kita, kita syaukat, arlian kita syaukat, kita ying, kita jongki. Bat kumta utrai un Passover, ya kita kita ying jongki kun Israel. Bat kumta kin layim, na kata ke jing bisar ka jong boleh. Bat kani para banget. Kathau ya kata kajing pelat kebakrau yang ni naka slavery of sin kata kajing lomrau no kajing yang kepop da kabau Khrist ula pendap da kajing yap jeng u halo jeng kading kena kum ukon lang berat jeng ublay kaba u yones sabau i yo jisu but one haka gospel yones iwe at kenda u ukon lang berat kami ukon lang berat
jong blay ubat kit no ya ka pop jong ka perthai bodu Paul ong ka bani kong Korinsan yaw pulay biang na mariaw kun lang brat ka jing la jong yu Khrist ken la kenyano na kabenta jongi kani kadai kapta kamat ka bani kong ka banga kwa ban kren shipi kamat ka baar ka banga kwa ban kren shipi kadai ujisu kom kata ka mana ka basisha pidan kan mau bahaga rikhlaw pikan mau hakaba kita kibriu kila ayat tangan bahado kata-kata hadu uput kila knyum yu blay yu Moses kiong kadang ba ngilong kimrau hari Egypt badai katakan nongrim ublay ula ayat o kupu yaki bakin ba kabakran ya ka mana pet hak Exodus kalong kabakan ru kal basau kong kumne utrai te ulong ha Moses hakmi ngan panahab yuk pu hapi na benen thoi ka mana bat upat ba on mi no balum ka babiang shisngi bangan yo tenju yeki te kinya haki hukum jonga ne but ka ka bang iya ka Exodus Ukren yeladi ha ka gospel yo honest long ban riu hanin boleh ban bersai kita ki san hajar tam ki briu kan mau ne da ka ba ulam multiply yo tu kupu ujisu kren kita ki briu ong manga ngalang kupu ka jing ki bawan shanga kinom tangan ba jar bangai janga kinom seliang lano ro ngan puli ye fi ka ne da ka gospel yo honest riu ka dekat ka balai pu lai pu san onda kumta ujisu la ong hangi haki shisha ong api deu Moses ula ai api yo to kupu na beneng deu kupa jonga u ai api yo to kupu u bashisha na beneng nama kupu jong ublay ulong ta ubalawan hiar na beneng ka tau yo Khrist ela utau ela de ba uba ai ka jingem ha ka perthai ka tau yo kumba ka tu ka jingbam ka ai ka jingem ha ka reklau Khrist ulang ka mana ka bashisha ka ba ai ka jingem shingi ka sao lai pusau nama kata ki ong u kotrai to ayengi halagas ngi yau ni kupu kren ye ka bekenja do ni Khrist kren ye ka bekenja men same lai pusan to jisu le tu aki ngala ong ngalong utau kupu jong ka jingim the bread of life jaru bawan hanga onom tangan ba jaru ban ngai hanga onom sliang lano u Khrist ulong kata ka mana ka basisha ubalawan ai ke jingim bagai jingim bam jukot kerhai ha kita ki bangai bagi basyanya ujisu kum kam tru mana ka mana ka basisha ka ka bangi ha ka Exodus ada baga mana ka tau ujisu shim ya ka tu wong dei manga ba kita kan ki bawan shanga tagen bawan shanga ai ke jingim ke jingpanem bat ke jinghon bat kenom tangan nesliang lano atau Khrist dong nem unong panem bau try jong fi onam dan malaan penhon ni fi ye bertai ben ai jing em ye fi ni bertai ben ma bi ki pop jong fi Khrist ka yo la IT la de lo ga dik na but de ma u ken bolong ka mana ka basisha na ka benta jong fi nang ta shu kana masim ka por ni ne pet pa de ka benta ka balai u jisu kum uta u rishon o men ba men sngi jong ka Exodus ngine pe ye kene ka benta ka balai hai kene ka janbet ni nan kan mau biang ke baja ka Exodus men ba ba ki ko di gidang dan ha ka riklau ni kan mau bod o men sngi but urishot ding men mi de ne but uni urishot o ba urishot ding ka ay ka pedi ya kata ka central figure ka dur ka balong ka pang pedeng haga badai bat ka jingal lamno ye ki kon Israel haga rikla bal betelenti ye ki kon Israel ka rikla but ujupao khmat jom ki kon Israel banyalam ye ki lengba ka dudia ka besau but lengba ka ta ka jingat lenti jom ki haga rikla but keting ke jong play ka jutang ka bathma kam tam ma ka shithi sa ke ne Hebrew but ka ek bo jistu kren sa kisan ran hagata ka lasopa ningkong ka Hebrew ka ong ba uplay undon ang kalabat ni bad unum ino yang i lano ro ba jisu kren ni kisamrana kata ka lasopa bawang bangandon bat ki
barobo. Banwang ru ba ngadon ha kita ki badon ba ki bene bat nga. Bat nga ngalong kata ka lenti syau pa. Pi hak exercise kalong ka ba khalai ka ba art way hadu art wa nan si police pi art way du art wa. Bat ka ni ka thau yau Khrist. Bo try la ya shiwa jongki men sngi yau how rishalo but banyalam nanti yaki but men mid ru how Richard ding, but I getting shy yaki. Bakila banyan men sngi, but men made ru. Shim la shim no yuta, Richard o men sngi, lemni yuta, Richard ding men made, nakmat uta u paipa. O Jisu haga gospel alis ka sound rim wang no ngalong ka linti, wang ngalong ka jing shisha, baka jing im. Don balak ben wan, show pa, lemda wan lingba, jonga. Te kumta, kumaong miyang mende. Uta uni urisho la o ba urisho ding ujupao borobor akmat jong ki Israel ban yalam lang ba yeki lang ba kata dura ko besa ba kata jingyan lenti ko ri khlaw kadai kata ka jingpen kan mau yangi nagakting ka jong oblay ba oblay ko ngalong rang kat lambat ki ba nganop ino ro yeki ha ka jutang ga bathmai bara kata ka laso pa ka bakadu Jisu ong ke senran that he will be with them always. But long rang kat lambat ki ki por baro and abide in those who abide in him. Ban yaine ba kita ki ba yaine badu bad ba ulong ka lenti syauk pa. Jisu ong ngalong ka lenti ba ka jing im ba ka ni sya dan balawan sanga syauk pa lem da wan leng ba jonga. Ba ki ba don you Khrist. Uang ngaloreng kat lambat pi ya ko why not jong ka bertai nganom ino ye pi lano pi dei tang bau de pass over lang dei tang bau de ka tru mana ulong kan lenti ulong ke jingim ulong ke jingkisha bagi badon ye udon ren kat lambat ki hadu ko why not jong ka bertai kalong ko khubor ka basna kalong ko khubor ka ba ai jing kar mai ni bagai ka bangi ka sa ka thau you Khrist Nyimdon pat da uwe nang yarap. Nyimdon pat da uwe nang panim. Utawi Emmanuel orang kan lambat ni da bawai no jang patay. Khrist ken na ka bantay so ni. Bagam tabang idon Khrist ngala ni ka jingkarman ya galaway ba da ka pam chikot. Na lagi ni pet se ka mat ka basaw. Khrist kum kata kawaom baim. Te kum ta sa hisingan ang biang ka bagi ka mat ka basaw. Jisu kum kata ka living water nanne ka wa baim. Pikan ma habari ka benta biang kikon Israel kilaya seliang kala kari klau bakim sinyo ya kata ka kilaya complain biang yo Moses kila complain biang yo hedo mo bleu haba instruct yo Moses ong tiet yo mau bat ka kan mi bakum ta ki brio kinyo banyadi badabagam ka ka mi nau tau mau hadin mo Moses wala bantiet yo tau mau kadon kata bat kum ta giledi bakum ta la ai ka jingkingan yeki kala penja ay kajing seliang yeki. Upolo ang kajlang batamay, bau tao mau, bau Moses uti ku tau yau Khrist. Bau Jisu ru ushim bakani kadai yau. Ukren bakani ka baca ka jutang ka ba Exodus kadai ka batau yau. Uang kumno ka gospel yon sung basao. Uang ba kita ken kiba priang yang kiba ngej yang kinom seliang lano ru. Kinom seliang lano haka ding fana halo sang ka ding fana u Jisu la penlewet ye namar asom ye namar kipop jonga ba chompi ba namar ke ai ka bu Jisu le lo ka ding fana na ka banta jumi ngila yo ya ka bandi ya kita ki wa jong ka jingai ka jongu ki ba mi na ka kam jong ka jing suspa u Khrist halor jong ka ding fana gospel shoba kan pina ka gospel ka Exodus ka long ka ba khanyo ka dekat ka ba riu ka ong kum ni an chipuli ye vi dekat ka ba riu
hak mi ngan yang hak mat jong me hang ta lo mo siang hawar ba men syo yau tau mo siang te ka kan sami no na u ba u tau pa ba u nyo di tu masa le kum ta khmat kita man basan jong ki Israel ba kum tau jisu ong kum no ha ka gospel yo anes long besau ngan puli na ka banta jong fi lang baro yo anes long besau ka dekat ka ba khat lai hadu ka dekat ka ba khat sao ka ong kum ne sao khat lai hadu khat sao ka ong kum ne u jisu le tu bol ong hanga u briu baro u badi agani ka sliang pat Reu no bandi na kata ka ya ka bangan ay u odam sliang lano no ruin rai kata ka ya ka bangan ay u kan long ka pukri ka ka bakasoi sha ka jing imbam juga ka tau ya ka jing pan ka bangiyo diang nau Khrist namar ka ka uli alo ka ding fna na ka banta jongi namar ki pop jongi la strok ki u halo jang ka ding fna kapag ka kemen ya u bleu kapaban peluet ya u ko na ka ding fna namar ki pop jongi namar ki ringkang jongi la pen mong yu la pen luet yu bata mar ka ta ka bu Khrist ule na ka banta jongi ni yo bandi ya kata ki wa jong ka jing ai be ka jing pan ka jong u ka betul na kata ka redemptive work ka kam jo ka jing suspa kata ka saving work ka kam jo ka jing pan ka bu Khrist ula pendep halor changkading Hadau ong ha Lukas ke mau ne ong gitu ki bayat ya kato ka ha kato ka snong ki algo ki snong ong hey ke bakana o Moses hakisam haki prophet ada baro aja ka jatang ka borem ki keren ya isat nak do kata-kata tahu bangai Khrist di ye de ka wa ke jimpen unam seliang unam jotshu lano tantangin niya poi pat sa kamat ka babut u Jisu kum kata ka dabar na kal ka basisya dan sibon ki eke ban kan ban kini kala ban sim ta ka pat ka video hindray namar bang ka ban kren generally kum tangan sim tangi kamat na siya ko ka por ni se pet pat specifically ka ni ka benta u Jisu ka dabar kal ka basisya ngite ba ka dabar na kal kada kita ka jaka shong jong ka jingdaran ka jong oblay baka tabanakal pat taki services paro hapo jang ka tabanakal lagi ki jingkinya ki bara ki dur ki dar ki jongka baro all services ki thau sha u ji su Khrist ki thau sha u ji su Khrist but la playa kani ha ke jutang ga betul Udwel ublay ha katabanakal. Nray menta ulawan siya kapertay hao Jesus Christ. Exodus kalong ba aron rio. Kadakot ka balay po ang kumno blay topin yang ya katabanakal. Kadkom ka jing mu ka jong ha. Ang utray. Kabangalapan iya may halo jang ni ulo. Bu Yohanes uang iya gani. Hagal nong gabaning ko nakakat sao. Bau Khrist ulat taban ke lapdeng jongi. Utau tin te ulat ken jado bat ulat taban ke hapdeng jongi. Ulat shong sa hapdeng jongi. Kuma ulat shong haka taban ke haka jutang gabarim haka Exodus. Kataka approachable divine presence ka jong ublay haka Exodus. Kabangila ban let ka jingdoran ka jong ublay haka Exodus haka ba ublay wan man dwell haka tabernacle ringitip man ta haka ting jong ublay ba ulang wan ublay tau daladihi how Khrist but u shongsa hapdeng jongi snot nat ado kata-kata snot nat hado kata-kata tenang tangina pet shushu sakamat ka bakat dua ka digapor u Jisu ubalong ta ubakam kraw bani u Moses the greater Moses ngite begini ko way ba u Moses uday utaw balajit jong ublay
Utau bo boleh jit ban pelait ya ki briu ki jong u na kita ki kinjri jong ka jing sharing rau hari Egypt bat ban yalam ya ki kun Israel sha kata ka ri ka bo boleh la kular ki sampul ka tangi ken ma bang ite ba bang ipuli ka tien ka jong boleh ulalong uksiang hapdang ublay bat ki briu ki jong ublay Henry ulong tang ka serniu kabatau sa uta uban sawan batau you Khrist uban penlait no yangi na ki pop ki jumi sha ka hima ublay bam jukot uban longken uta u mediator uksiang bejanai hapreng ublay bat mangi upol pitaken mau gini gawe denem uplai gini hage bedai men bahaba u ai dan u ai men sim u tho yika shiti shau Timothy haga benen kong Timothy kan long ga ar ka dekat ka besan ong me namar don we ublay but we siang ruap deng ublay but ubriu Khrist Jesu uba uhiru ubriu ubal IT la de belong ke jing suspa ay baro de ka man plah ki por ki ba dehi but ka ba kren yu moses ka exercise ka tau u moses long tang kum ka sengiu shauta way uban wan batau you Khrist ubalawan uban pelait no yangi na ki pop ki jongi na sya kata ka hima ublay bam jukot uban long uta uksiang uban janai hapreng jongi barublay Exodus kan long balai ka ka shipo ngan chipuli shifi Exodus balai ka dekat ka ba shipo ka ong gumni teu Moses ma be ka ba shipo nama kata alim tati ngan pha yame sha uparo bangin yo ya lamno ikibriu jonga ki kun Israel ke naka ri Egypt but Paul kong biam ne ben kong Timothy san don briu tau we blay mo we ksang apdeng briu baru blay tau du Khrist Jesu ubal IT no iladi kom kata ke jinknya naman ki briu ki jongo ai mo you blay hagani ke jameng ilaban ne pet kita giman hagani ke sngi hagam blay Khrist ak Exodus ngam chimla ban penilot di pi no ki boy ki ka ba ki batau sha Christian ray kini gidai ki katu kan ni ki man ki bangen kan mau u Khrist kumuta u khunlang rat ka jinglat na Passover lamb u Khrist kum ka mana ka basisha u Khrist kumuta u ritual o baru ritual ding u Khrist kum ka waum ka jangem u Khrist kum kata barangkel ka basisha dan sa kiway pan ki dekat Bible ki batau you Khrist kum to ka law peniap ba meding nang ta kum u brazen serpent nang ta ba kiway ki man let's say ki bangam simla ban kando hang ni nangis kem ba finang study hi de wat bania ba fin yu i Khrist ulong pang peneng ha ke kitab Exodus ka kren yu ka ai ka baja ha ke kitab Exodus ka kren yaw Khrist te kumta ka ai ka baja ha ke Exodus ngila ban apply ya kani sa ka church ka ba kumno mangi ki jentam ngila ya ka ba inyo man ni ke jingkur khu leng ba jong Jesus Christ filang puli kani na ke Ephesus kang ba ar ka ka ba khatway hado ka khon ka ba khandai ba ka ben kong Petros ar khandai haro shipo to blenger khu yifi ave ni ke video ka long ka jingkur khu nam ta ka bora mo Christ amen